Hakani ke por pat ngakwa ngan kren ha pedeng jung fi katu kat nish phang ke jing khot ba ke jing jiet ke jong blai. Ngakwa ban ong e fi baro ki be shakri blai gani ke por. Mdai ma fi ki blai jiet yo try jong fi u Jesus Christ. Mdai manga ki be u ba jiet blai mangan shakri blai. Ndai dai u blai jiet e fi. Jisu ong ini ki kentian ong. Dapin pulia naga gospel jong Yohanes kalau nong ke bakat san ke dekot ke bakat real. Pi pim sim la jiet nga ndrai nga ngala jiet pi. Ngala tung ye pi ba pinyo yai lait bat sai so. Bat uso jong pi unlong ba yai ne. Bat ki ki ba pin pan no kpa ha ka keteng jonga on ai pi. Kan mau umdai mangi ki ba jiet yo Jesus Christ de Jisu ba jiet ngi. Jisu ong ke sanran pim sim jiet ma pi nga ndrai nga jiet pi. Wabun ki beriu ki perhat ba, dai maki ki ba padiang yo Jesus Christ. Dai maki ki ba shim ya karai ban syakri belai. Ngaku aban ong la dangi jiet mangi yo Jesus Christ, ngi kham khrau mangi ban yo Jesus. Hagoi gas ngin lesi ngin apai ha beneng, ngin song Jesus la dangim jiet mangi ya me. Melele mem yo ge jing im jangi. Kan long bau Jisu un long kamrit ban yangi ro lada jiet mangi yo Jisu. Handrai mdai mangi ki ba jiet u dai ma u ba jiet yangi. Na kaliang jongi ka dai tang bangi pediang ngi respon ngi ko ngo e ga jing jiet chang. Ka dai ka plan blai yangi ba ha ka wei ka por ngin yo sngew e ga ktien u blai. Ngin pai chau trai. Ka dai ka plan blai yangi ba ngin kala ka ba mot ba ha ka wei ka sngi ba ngin pai show blade ke jingkala ka bamat ban ngin em ke jing em ka bathama kam dai ka plan ke jangi ka jing sya ka do ka kwa persya ke mensiem ngi kwa la ga jong ke jing kwa ngi kwa ngin pendep ke jing brai jong ka do ngi kwa ngin pendep ya ke jing kwa la jong ngi kwa aspa ngi kwa phau ngi kwa kanam ngi kwa borom ngi kwa asibon ki ai ke jing em ke jangi ngi kwa ban lum spa ban lum phau nga kwa ban ne thu e fi ndai Day mensiem jong oblay day Jesus Christ bala jet khnang e jing em ke jong e bah ka wei ke sngi mangin ya shem yo tra pitip don sibun ki ki bangi ngem la ngin jet ke jing em breu sai perkhat ba kila ban jet breu don sibun ki ba phim la ngin jet ke jing em ban kong pideu shen rang phim la phin ong ade ke ten thai kabaar fi wan na kur ke jat jong fi kumanga bo wan na ke jat lengdo ngamla mangan ong ade na go ke jat kabalai nga ade khasi ngamla mangan ong ade phareng lada nga khasi ngong ade phareng mdan ba pediang nga kin ong nga ade ubi lada nga ade ushen rang lada nga ong ade ke kentai kadai ke balong bamla manu ban pediang lada nga ade na ke jat lengdo nga ong yala di bangam day na kata gajat nga kam na gawai gajat gawai kakur amdan ban pediang ya nga mday mga satya banga jiet ban long khasi mday mga banga jiet ban kha ya nga kini kakur ne kini gajat nga khlem jiet banga ngan long shenrang hanrei ken mau kini ki ai baro day ubleu wajiet ya fi ban kha ya fi hang ne hari khasi day ubleu wajiet ya fi ban long contain ya ban long shenrang Day blay bajet efi bapin kha ke tu ka yeng ha tu ka kur kini ki bangim la bangin le ai ro ya fi don shibon ki bangim la man le ai ro ya ke jing hikai ke basneo gini ki sngi ke dai baki ki hikai kham tam gi resep ngi gelas dang hikai baki beriu kin jet yala dia baki dai ki kan thai ne baki dai ki senrang dan lai ki bah kamela dia kan thai ro kim dai senrang ro kim dai kidai ki third gender ne kidai kita ki beriu ki bamdai kan thai bamdai senrang ngakwa ban ong kani kidai ke jing hikai ke basniu ngimla ngin pen kelai ke jing long kan thai senrang ngimla ngin pen kela jat ngin pen kela kuria la dia ngimla ngin ong banga deu phareng na deu ne karu deu bleu la jet ngi nadu menchua tang ha kaliang ka do ro don sibun ki bang ngimla man jet kat no kham tam ha kaliang ka bakenja men siem Phi klem jet ma phi day u Jisu ba jet ye phi barok ke bala pediang yo tra he gani ke por ngakwa benang ye phi wat chuki ya ke men siem cha phi wat chuki wat mod bo bleu ye phi
ula jiet ma u ya fi syakri ba yo blai unum e ya fi unum landat ya fi da lai lai ro em nei tam mo soi tan ya le nang da jang fi u blai ya le kham tam u blai ya le ya fi un bat ya fi unum e no ya fi da lai lai ro em ya kita ki bala jiet chang u unum e no da lai lai ro em ka kemi ka la ban klet i khun i ba kadang ai bun ka la ban klet i khun jong ka shadem jang ka rai kan ma u blai unum e ya fi ne le landat ya fi da lai lai ro em na kata kadau habo blai ula jit ya fi ka dai tang mangi mangin ko ngo yin ya chakman pulie ka ktien oblai du ai man ka sngi le eki e de ka jingai ko ngo e ka ktien ka jong oblai mau jisu ang ngala jit ya fi ba pinyo yai lek ngala thung ya fi pinyo yai lek pin sai so jong pi long ba yai ne bat ka e baro ka ba fi pan haka kerteng jonga ukpa jonga on ai pi kan mau pi dei ki ba kerpang ki dei ki ba pi dei ki ba ublai ula jit pi blai un ker khui pi ke ne ka por ngin sanang e betang ini ke jeng kai la shai ublai un ker khui pi ublai si